parti ni dawa ya ka artikel lais pa nyuhui kani ke jinga thok khana ya ka political history ya ka jinga linti ke jonga jabri ha ka sinshar ka khana hamrai so thamula bani badon we cabinet minister ubaju pertabha ya ka artikel lais pa nyuhui minta ha bala syak khruit na ka diang batkaman ulas persang banwat daw ya ka PPP banong ba klemio ya ka artikel lais pa nyuhui ha ka manifesto jonga PPP ha bagi plat nam ta ka MDC election ubri ubala nang ubala start ubri ubala long nong yalam ubakat cabinet minister tip baya kat artikel 371 ninapa na ka sarkar India amday na ka election MDC ko kipat ba pejang sakat nu ken persang ban yalam baklayo pa kani ka artikel 371 kani ka an ka bagi di ban yo ban ya daya kani ka jela ka ji na ki an jo ka sarkar India ki ba tuklar ba ki ba muslia na ka kolshor ka rukom em ka trei ka ta ka ji ngim poi perkhat le sing ngim poi ka mau ban ya du ya ka ka kolshor kawai ni ki kolshor ki bala de ban du agani ka jak bri ji kani ka kolshor be amra ka mo khasi wong leksikar kata kani ka kolshor kajau khasi balik ke emra balik sikar dari mentamla syu nomor kalau terikam ke Wildlife Protection Act ke anj ke sarkar India mentar dalam usen hing ju pi phim la ban pniap phap skam im ban papai si bor sarkar nang ta ka tri ka ta balik ke bi ke khang ti syap ke khang ti mau shun ke khang ti doyong nang ta ka pom ding kini ki anj ke sarkar India ke terikam hendai kini ki juk ki an ke terikam ha ke jela mi jala kimla ban terikam Nagaland bat hapo Mizoram nomor laya da kani ka an ka lais pa da ka artikel ka lais pa nyu hui nama kata fiapan smutu ka district council ka thawan lingba kata ka kernit ka bahenriu nang ta ba ka sarkar India ka ai hangi ka jela ka bapura kita besuru saya ka wei ka paragraf ka khat ra hapo ka 6 schedule dari ka kernit ka bahenriu ban pinti kena banum don bor arteli hapo kani ka jela namar habadon bor arlai teli ka ju ka bor uba sosat uba jinjar di upai pa de namar ta kadau ban pinti kena ya kata labsu ya kata ka paragraf ka khat ra baka anya po ka constitution jong India ka krenshai bala ka don ka jingit ko apring ki an jong ka district council ba ki an jong ka sarkar jela ki an jong ka sarkar jela ki em ba ki an jong ka district council ki kumju la ka don ka jingit ko apring ki an jong ka sarkar jela ba ki an jong ka sarkar India ki an jong ka sarkar India ki em ba ki an jong ka sarkar jela ki de namar ta ka don ka jimai ni kum ka jela ni don ni ka wi ka an ka balong ka bala ya dai ni ka bala penne ka khando ka shap bagata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act udkharum la ban thit khando ka ri ka chingi ma ban di jaka shu khla jai ndai menta ka wi hedin ka wi ka sarkar ki persang ban pen pe thli we ka ta ka ndai ka ni ka an ka tang em kai ka ban cha la da ka chingi khun ju ki khla jai jong em ha Meghalaya ni di ban yo la kalau don ka jing stang what can sting dia kan ni ka jing maham kalaban poi ka pot pakai sarkar pot Delhi kumbalong ta pakai ni ka sarkar BJP kabadan ni ka agenda juga ban plong ya ka ri India ka wei ka tien ka wei ka jat menri ka wei ka culture kalaban le ya ka nunu ka kam ka bala ban ora ka jimai ni lara ka sarkar India menta ka shime ka rai ban ora da ka wei ka land law ka ni ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act jingi kan yap hang tau flajai ula ban thi jaga hang ni apo jelaj ni ndai la dingi ton pat ya kani ka artikel lais pa nyu hui ka artikel lais pa nyu hui ka ong no act of parliament anum don no ka an jong ka sarkar India can apply kabala ban trekam in respect of social religious practices of the Nagas hagbre bakar company ya ka imlanga salanga shnanga thau lani kata ka jimane bre jogin Naga Nangka administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas kapishar kat khadar tumrai kakum katumrai kat riti justo jengi naga amdan bala ban tuklar ba ukhasi udani kapishar khadar tumrai kapapakatam wat hari India haba ukhasi upishar uan ra ashik jinga sok hapring aryang mamla bana bakar ri India kata ka justice system jongari India kapishar kapinya Jinai, ya kawai ka parti na kawai ka parti, banyak senius serta. Ko ki pai babi, nila duno ya kata ka bishar, kadar tunrai ka jogu khasi. Nang ta shushu ownership and transfer of land and its resources, ka jingong try ka kendo ka syap mlaban
desh ki wei pat bat ka jinglong try ki mar po kondom don an jo sarkar India lemda ka sarkar jala ka priang ya kata sekai ai ka ban kham klan ya kata hendai ngal ngok bali begini ki not ban prinsip thu baklayo pai ba bara bang ong kum ta ngam ong badai ta mangi ka voice of the people party ki badan ki bari ki badang ki bastat hendai dan shibun ki bastat akan dia ka judgment riu ka ji hendai pas snosi kalong shibun pat kim bet ya ka kom pakhat bat kam khot ki jing pakhat ki kwa ban shim ka bu yau ni pai ba bang dan jing tip nak da ka jimi the voice of the people party kalong ban hi kai pai ba bong tip ya ka linti bat ya kata kaloi ka basngan nam ta ki khon ki ti ki jonga ki jumpi dai nama kata rau ko ki pai ba bi ka voice of the people party men ta ka shane ha upai ba upai ba obra ai ka jingrshan ni onum pakla linti nagani ka linti ka pangilaya lada kita ki pai ba kita sno ba kita ki nongalam ban yo ai ka jong ka jala hadu khat prasnam balai upai ba hagani ka ri ka jingi omla ban ye ne bat ka party tang san snam ta satang kindiap snam Inyo menonrak ayat kata jingkla aku kipat ba.